Perlok bi ngadoni e bani tu EP sepang ka jingjia ka ba la jia dang men kan ne ka lai potrik jo bana Disember arjar sau te kan ne ka jingjia ka de ka jingjia ka ba la jujia na ka por bat ki bubun hi ki pajba ki layo jing pensai ka ne hanrai don ru ki bompat yo jing pensai na kata ka daw kisa ngop kisa sya penbi kisa sya thok te perlok haswa bangan poi sakane ka phang na sim yo kane ka lat ka kabu ba nengkong an ai khuble shwa pi wei an ai khuble snem thumai busuk bukmen pi ba ni kermen scam ba daga jingi ki jong blai nung bu nong thau trai kan rat na jrong un kar khu yo ne snem arhajar arpusan baba une usnem unlong usnem ke jingkar khu unde usnem uba ngin yo mar chibun ki jingkar khu ngin biang kamai kaji ngin sat ngin klain ba ngin yo ya ke jing simpang ba ka ngin yo ya ka do nut ka badap da ke jing ye ka badap da ke jing nang ban yo burom iwe bat ban ye mar ka leng te perlok be ye mentangan poi no sekene ko phang ka ba akwa bani tu EP men haka lai potrik jong benai khanar jong news nem bladam te kalong kumne perlok jonga ulayo ban pediang ya ko message na ka Facebook account jong Ridasha Stream Lang ten song mau kling kaba katak Facebook account katak profile kade na sene sa than pen sla jongi hi bat henrei la sung thu ba ya katak account la pendon kam bakala da kita ki nong sim kabu te tau pro jonga ule yo pediang ya ka message kumne ai ya ka jubab ka badai ya kine ki jingkele rum bat la da phi la ban jubab pin seyo san hajar tengka te utau perlok jungaru ulale kumbala betha ban ula yo pediang ya message ba ula job ya kataka ka jingkeli bat ula yo ban pediang ya kataka san hajar ten rai la betha ba swa pun pediang ya kataka san hajar uha ban ai ya jing don kam bat ba un sen ya kita ki Google Pay ban sen ya kita ki kod nomor te utau perlok jonga ule kumbala betha bat hadin kata padeng ke jingya teks ke jingya tainia te utau perlok lokali pide mano mo pide sisa itai ridesha ten re utau bre ula suong bai kane kade ke bisisa le be yak budan kam te pinsio pedeng ya kata ka jing siu ko basan hajar tengka te hagap khadu utau perlok ula kendit ulai yoi ya la ke jong ke Facebook ba katak Facebook jong u la pendan kam bakala la post ke dur jong u bat la tho ya kita ke jing tho ke ba la pensisia bo uru la yo pedang bat balai kila ban le kumta ka de namar bo la de sen yo kod yo to kod jong Facebook te hang ne ka ai ka bangadon ban ban sai sipi perlok kham tam ki perlok ki bompat yu mat ya kane ka jing sya penbi te nan pensai pi hne ba kiar naga ba ngai kiar naga ba ngop ya gini kijing sya penbi namar ho ja kijing long breu nikum sngau day ya kita kijing terwa namar ba kumtamo ke juk perthai social media menta ki sejbon kijing ais ngubha leng ba ki ne kitai barobor hi kine kijing ais ngubha leng ba ki ne ki rinsan social media kadai ka ba de ke jing terwa ke bathok te na kata ka daw haswa ba pin ngai haswa ba pin pediang ye kene phila pin iswa kita ki bri ba kham chimphang nang ba pin yo ke jing mut nang ba pin om ngop hagine namar bale lada phingop pin sasya lute naki bang account ki chong phi bat pin sasya pendon kam bakla ye ki account Facebook account WhatsApp chong phi na kata ka daw perlok
kiar na kabalalot yakini kijing terwa kiba filasutu lupa ba kadai kaba artatin bat kaba shishahi berabor kadai kaba kijing ai subha kaba ni pediang marketi watla kadai kaba jing shisha kaba ngi pediang marketi ru andre teng filasutu hi ba kapisa kaba kibriu ki ai klem kono kejing trash tom kala bende kejing ai kaba bu ya phi ha kejing ma na kata kadau hauneus nem arjar opsat minta tolong kibriu ki bastat waju kwarha trash tom le ya kai pendon kam ya kasap kaba pidon bat ai ba kata kepisa kan wan ling ba kisap jongpi ling ba ke jingtre ke jongpi wat khmi len ti bak pisa phin shuyo ai klem da tre shitom te na marbele ka jingdu nong ka bakraw la dangi supadiang klumar ke jing ai ki ba ngimtip na gadaw ayu bang ide ban yo ka tak pisa na ngai phila snap phila shasko ke ne jing pilsai ka barit ke jonga te sin bang khuble snem thamai Blain dan kat kecing malang sekejong pi, tangge ni kikentin ngan pun kono, kublai shibun, kublai shi hajar ngo.